Ngi pedang so bahaya pi sakane ka episode ka balingkot. Halor ki boj banwan ra ya ka jingsingan ya ki kena. Mata singin pasat jingmut ya ka jingdan kam jong ka ka bakuj na ka banta ka koj ka kya ki khon ki jong pi. Ka jingbo yu filter iyeng ka penti kena baman ka siklat ka long ka jing yada ya ki khon jong pi na ki jingpang ki bala ban sapriang na ka Nada nan lat ban bu filter pila ban pentanam ya ka syo ban penong kam ya ka kenang bakala ban penyap ya ki kenyang jingpang ki babuan jaj. Da ka bahikai ki khon ya ka ne ka rukam kala ban ya da ya ki na ki jingpang ki babuan jaj ka penihar ka po bat ki we. Na lor kata ka jingbo ya ka haki jaka ki bakuj bat bala tap ba kaya da ya ka na ka jing jabo. Penti kena baki khon jong pi kindi ya ka na kini ki jaka ki balabo kenang bakin yo ya ka met ka bakoj ka bakia. Kum kanduksa ikena ibadi ya ka ka bajaklia ila ban yo pangjur. Henry da ka pentanam bahaya ka ban bu ya ka ki jaka ki bakuj ka pendu no ya kini ki jingma. Tang baki yo ya ka met ka bakoj bakia. Henry pi yo ru ya ka jing sup mensim. Bapitip baki khon jong pi ki laj na ki jingpang ki baharukom. Ini senjam ibarat ila banuan ra ya ka jingkela ha ka koj ka kya mat ka baha kamiat ya ki kena ha barok ki liang. Te tangkat ni ngisa ya sempat hau ni utayo banwan pengintip susu sapang ki boj ki batemai. Kublishibun.